Ka World Mission ka badai ka kenhun jong ki niam Kristan, kum gadak jong ka jingye Kristan lem bat ka jingye tendrong lem ya ki jingye jong ki paj rungej bat ki nong snong jong ka snong nong rim jermi. Kala no senyang sya ki arpau teli ki long ying ki ba syak ta na ka lockdown ka bala penbena hagari India barok kawai, ban yada na ka jingpur jong ka jingpang COVID-19. Kini ki long ying ki bala yo amat ya kini ki jingkur khu jong ublay, lengba ki nong yalam jong ka World Mission, kini ki arpau teli ki long ying kila yo amat ya kini ki jingkur khu jong ublay, lengba ki nong yalam ka World Mission. Ha kene kasngi nalor ka jingwan poi jong kite ki long ying ki bala yo ya ki jingyarap, la yadon lang nadu utemen pesan TJ Umdor, utemen pesan SW Singkli, u Dr. E. Arksi u badai ru hakaju kapor u Presiden jong ka World Mission jong ka nongpo unit, nangta u Reverend R.S. Maulong u balong u Presiden jong ka World Mission Central Body, nangta la yadon lang ru ki rangba balang, bat kumjuru uba T.A. Lapang u balong u rangba shenong jong ka shenong nong rim cermi.